Batisi TV, lawan Rashipi daka Frank Yamaha, dan Maxi Sports Scooter Aerox 155. Ringkat baka net footage, ordar mapi, nginwan ramani, hakir dobyeng jompi. Kakenuhun girang ba snong lagi laipo tuli snong kibadan hapo ksatri jong Joint Action Committee Against Shifting of BDO Office kabalayo ajing kersya niki kenuhun seng bahlang bakentub ya ke hitu ke HNYF bat ka kop Haribhoi District kalayang persya ya jing temu jong ke sorkar bat penkenria ya ka office jong Block Development Officer ke umsning CNRD Block Shalom Umpi ke Joint Action Committee Shan Kanselej ban IT da kador khas how Chief Secretary jong jela uba DP walang bat hau menteri badai pej jaga tanat Community and Rural Development Block uba Hamlet Sondoling ban pensange no mardor jaga jingle sop jong BDO ko umsning CNRD Block Raja Brahma ban penkenria ya ke office ko umsning CNRD Block na lum nongrim kabahe shipho ekar shakas nong lum umpi kabahe tang ar ekar. Ngina kaliang jong kaseng hitu hi hak bang la ngi kabala adem ila de biya chakman halor jong kani kapang te menta hadian bakana ka shinong ka Joint Action Committee jong ka rongba shinong kila awan menta kasngi te bat kumju ru na kaliang jong ka kop bat ka HNYF ru kila mi chakman ban kersian lang na benta ya kani kapang hadian bangila yo ya kata ka jingtip hakini ki por bala adem ila de biya ya kani ka ngila ai ka jing thoru ka ba shakhamat mo kum sha DC ngila ai ka minister ru ngila ai kata te kani ka jing yo jing tip jong ni ba video ong ba onra no ya kani ka office tai kadi ka jaka ba la yo sngomo ban ong ba DR ekar kum bala ong rong ba snong mentar du henri ngila yo shushu ka jing tip ba kadon hadu shipo ekar ai ka jaka ka badan hang ni te kani ka long ka pau ba video hang ni uthok peleng kadi ka jing yo mentoi jong ule sai simen ya kata ngimla ban tim henri kapan pau syai ba ukta ya ke ege jung mentoi jong pai ba ha ka jing ong jong ong ba kan on pen mentoi yo pai ba pen ban kalong ban ka ba kta kan yo pai ba ya ki ege ba ki pai ba ki kwa henry un sule no ban pha da ki ege jing ban sain ya ki pai ba da ka bor ka jong o kata kalong ka ege ba sungsi ni perem jur ya u Raja Brahman ban ngi kwa shisendan ya u ban transfer shisendan nang ni ba unum de shu ban wan hakani ka jaka ngi kwa da ki we ki dang bun ki video ki ban wan ban yo banta ban tre ya ka hakani ka jaka henre ngi ya u ngila penrem jur ya ka jingle ka jong ya ka por bla adep hang ni ru kumba tu ka ji ya ki ding ki bla don hang ni apo khlau la penjulor da ka maryang henre ya ki babaharu ot penban lalut pelan ya ki ding hang ni kata kam di ka ban pen mentoi yo pai ba syai kata ka lek kata ka jingpom ya ki ding syai ki upendan kam ya kum kita kam di na banta ka jing mentoi jong pai ba te halor kani ngi kentu ya ki lokal MLA ki jongi bakin simkhia bakin weng sendan yo ne ba om di shu ban wan hang ni bat ngi dawa hiro na kaseng ka jongi ru ba ya kum ni ujai breu ngindi ban ai kata ka ba unyo ban lemon namar kani ka ege bro kadai ka jingdan jing em jong pai ba om ka jong usimen kiba ya ketuk balai pos nong yai kiba ngan kaba kapang ka ka ba jing chef ya ka CRD block umsning selalu umpi dan yang jungi kini kam senang kiba ngayo jing tip ka ba share ka lembaga media kiba nakaliang jong
ki NGO semong seng hito kala persya ne kam dengan yang jongir ki nem kam snong kembang latip ya sim ya kene kam bangila song meeting long meeting ngi penbaik nak yang jong snong hi baro ba nak yang jongi ni persya ya kene namarka phang kalong ba kum ka jing tip baro ngi tip ba ya kene jing shift ini ka blok saklumpi khamdan nak no ka jing ra nak sarkar ni nak no ro kene la sim bai tang na kaliang jong officer kalau dah kalong tahi nak kaliang kam song yang ba para uno officer ula ban shift kino department sakno jaga ba kuat tekan mentoi begin bu iki minister iki MLA bagi ki administrative ki bapet habede ba kaliang jong ka development jong baro jadi senjam ka mentangi la dap ai ki office video sulong na ba nak kaliang video umdan di siang kuat ni kendu badu banyak persa mana ba ai bor mana ban shift ni ka office te ki ai ki da ba shift ni office ni kuat kata Henry nak liang ju mla mendan usai udon meeting senong po tinggal isu ai staff jong ka block office nam ta ka ni ka sti bakum ju ngi lai bu hi ka office copy so chief secretary government of Meghalaya so minister in charge jong ka CRD block batsha local MLA nang mata bakin pet binya kin bisar hok kin kam makum bah ngi lai persat ngi lai pasat jimut ngi lai long meeting ha khasau tarik jong ne brai pemanta ni da form hi ka committee kata ke JEC jong kira mak senang ba persya ban shifting ini ke blok dengan aku mu chairman ke maglai jit mu chairman yang ni ka JEC jong kira mak senang nak kaliang jong ka komiti beraka wei bagi mak senang borok bidan lang bat ngi hane ni persya yang ni ke jing shift jong ne u video te tang atai nak kaliang jong asu karpat badi ki bor badi khmi mo ki MLA DC ki minister kisim khia la mekane kam di kam tang jong no jong no kane kam ka jing pai ba baro te la da kalong kum tai ka man sula personal damang mono kan sem jing te khandia ro ngin sa ya jima bai dei bagi foundation stone bakum ju ki jaka ka bang don ka jaka hi bang kumla pa yu media bana kaliang jong tra jaka bana na ladung pi na san kilo nang ila ka jaka arakar bai long hiro apa media balada kidan kam kin aisyu